kejimut kejongi hani kapor ya kajing pusan nak ting jublai kedai nak kitab Exodus yang ada berpenkut ya kitab Genesis sementara ada kajing sedang ya kitab Exodus dia menam step abang ai cingkeren ya kene ke atam pelat de kapor duk ayat duk siken tak atam ye dia nawar bahak kajing konkret labun pelat ki point labun pelat ki jimut ha kajing tho la tho kawai ni pat apa bakran pat barok kilawan runglut kilami lut cebar dengan persangat bala ya kabangan stick bat hadu kapo ya kabangan ya ini baik kat kum ai kajing konkret tu dia tapi baik itu kajing tho ka bakhadu jong kitab Genesis hang tu Moses penkut lagi kintin ha kari Egypt bat ka sedang bat ka kitab Exodus keba deru ka kitab ya keba lapsionong rim na ka kitab Genesis. La kitab Genesis kamdon kemud kani ka kitab Exodus kolong tili. Dia ka kene ha ki rabai jadi ju kani ka ya kani ka kitab kira dia kerteng ya ka da ka kot jong ki kerteng. Ka kitab jong ki kerteng la ni long ba kini kilong ki kerteng. Kata de kerteng jong kini ke kitab. Teki ju kim khot yang ni kitab ke kerteng Exodus. Hendai pat hadian ba ki Greek ki penkela dan ki translate ya ke Hebrew Bible syaka Greek kisah penkela kerteng no na kaneka kerteng jong ki Hebrew syaka kerteng Greek sai Exodus. X mode out of mode bemi syabar odos mode kedegalenti. Kajinglet inti syabah nak kajingmi no syabah. Dia yang ta kesane nak kerteng Exodus. Dia apa yang kita kadon yang ni kajinglong kebangyang tempreng bong kalong dualistic mi kadai kata kajinglong bolong artli. Dia ingin siam sibun lagi bolong artli yang ni dangi pulih. Dia Anda penginum ya puli kita bagi jerong kibun bah tambah kadon ya kata kajing. Artli ki jaka, artli ki jat benriu, artli ki jinglong kemta terter kidon. Hapo jonganeka kitab Exodus. Ke kapang peteng ni jangan ni ka jingtho kalong bah ngine pusan nadu kelenong beningkong hadu kelenong besar. Sauti kelenong ngine pusan. But kapang peteng kalong kajing pun kre ya kajing pun lalu. Kata ada kapang pedang kajing pun krek kajong belai ban pelalu no ya ki kon Israel. Je dah bangi puli apa kitab Genesis in syamba ki kon Israel kilet sepori Egypt kilet na ka benta banlai ban syong ban satang sipor. Kilet ban syong satang sipor tang agi por jong tuka nyausnem jong kanem sniu. Dan repat dapoi pat kitab Exodus ni iba kila syong la sa palat ya tuka nyausnem. Teka jingkeli kalong balai baki kon Israel ki poi ban syong slem ha kanegari Egypt. Balai. Dia dan ki ba batai ki ong ba. Kawai nak daw kloy ki bikin syong slem hane pori Egypt di nambar ba tasu tenal pa igri Egypt. Tasu it lan ya ka jinglong jiman ya karkom im ya karkom bam karkom di namar baki jo ke jaka ka ba pengat ke jaka ka ba saiso ba ke jaka ka ba biang lut adong sidong. Terkadang kita sultanat hadu ba kila klet no ia kata ka ri jong jingkula. Te kila syong dilasa. Bat kila syong lasa hata hadu saus pas nem ai hadu ni kapor ka tho ya kenika kitab. Di handrai palong bakat ba ki kunisel ki dang sultanat ban syong hapo jong kenika ri Egypt. Handai bulai pat long no long ba. Sim la bitar sim la berngen niki balai ba pi syong sa andai ula sim kabu ya kenika jinglong ka jong ki dakaba usdang ka kam jong jing penroy. Usdang ya kam jong jing penroy. Te nadu kapor ki rung ningkong do kapor jong Joseph ti dan kumbanyo pongot banyo pusan ngot iye handai minta pa kapor ba tho ya ni kita sudah tam mega pelat ya ka arlak mega arpolak ngot kibre. Gila roy hadu tak gila roy. Te hadu kata long bah pleng di kita long ba bleng tre ka kam jong kejing penroy. Di handai pat hapleng di kita ki baro long ba kajing kerku ni blai ka don ka shlei ki roy ki mamnu ki baro kalawra kajing bisni ha kenong Egypt sedang orang kai
kajing bisni ke nong Egypt kijang bijak bagi i ke kun Israel ke asang roi nang man long ban i sa kum ni ki mlong ha ban ai tek nomor bagi dagi trash nong nomor bagi dagi sim sedang ban dan bor sedang ban persiang ban pelong merawi ki ban patre ki ban te ki yang paki dulan ban te ki yang si ki baper te nadi ki sedang kata kajing sya nyon ben sedang kata kajing sya ban ben da ki nong Egypt ya kini ki kun Israel te hang ni ka dari Egypt dan ningkong kalalong kata kari ke ba sutenat kata kari ke ba ai jinghun jingkemen hendai mentapak kalalong man kari ke ba pen ketang kari ke ba ora jingmong jingpang jingpuslai ya ka jim jadi kun Israel but they nak ne ka daw long ba ki Hebrew ki sa je kerteng ni kari Egypt ta ka kerteng Mitzrayim ni de kun ba het pateng na uham gila bersama kitab Genesis te Mitzar kemud opres jing knyot nyon ben te da pendap sudah im Mitzrayim kemud ke jing nyon ben ke ba arsya double operation te kata ada ke jingmut jong kai jong kri Egypt ki Israel hi berapa ki bagi pe ke Egypt ki i be ka kum kata ka jaka jong jing syak nyon ben dan rei kenir ke de wen ke bentar ke jilong ke ba usaitar utrei baru penan kami ke Egypt ban nyon ben no ya ki kun ke jong ble te kumjuru abangi pai pat syaka jilong jiman jong ke jim jong i wala do mentaro usaitar ni u pentre kambe ya kene ka spirit nene kene ka mensim jong ke Egypt ha keleng ke pete utrei ya kene ka mensim li ban knyot ban nyon ben ya ki nong but ke jong ban pisitom ben yaki kenang ba kinlong barabor be hapo kajing penyat kinlong barabor be hapo ka bor ka jengu tanre ke ba pelapat dengan i ba katu dekat ke ba khatar omnul ong ba tikat ba kinang pensitom yaki kata kilanang roi penban kata kinang Egypt ki pensitom kata kilanang roi kinang Egypt kila kuslai usai tanau la kuslai kata nang siapa penstom kata kai nang roi kan ini kawin ni jing pla kejong ka bor kejong blai ke batroi ke ba hapo jong ki kun Israel ini te kum juru dangi warai ka kejong ke GM ke jungi usai tan utmu man penjot ban pensita man pendenjar ngi handai blai pat open kelak hongpong kita bar blai yu ukirku uri usumar upendap upen biang ya kajing long kajing im kajung usai tahan persiak ben penyap blai upen roy ngi ing to mo kini ki usim oi ko hukum ban penyap no iki kun sirang penyap no iki kun berat no sponal dia juga por wan tu ai ko hukum ban syok ban bom ban kruit ya ka do ai ka met ka juki ban pen kuslai di macam kat ni palam no apa teng kita long kenang roy kenang klan bor pemban maka don ka bor ka juble te hangning ibo setan o persiang man pun ibor ha juga por ublei pun i ka bor kajeng te ha ka jinglong ka jingem ka jingiru babu na pedang jongi ngi don hapo jong ni ka jing syaknya ngi don hapo jong ni ka jing syak ban bor jong setan kala punya pier na iwi pat nyimla ka karkom ka jing syaknya kala kanala banlong lala ka jong kala mne na ying kala mne hakikam ke jam kala mne hakijing shem ke kendu ba simet hendrai kene ka bor kadan kala ban wan ka dur ka jing pang ka jing stom ha ka jing kuslai ka jing sosi ha ka jing kerdu takum ki banget pat ngi de benyo mensim na kene ka we ka jing tre ka jong blai ka long bangim de ben kuslai namar bakat tau setan nang wan ban nyon ban syo kata ka jai ka jong blai kanang roi kan Kristen ka jing in ka jong kata kan gede ka jing kular ka ba ublai ula ai hangi kum ki banget kani ka ju jing kular ka ba ublai ula ai ro hanu haki kepatemen jadi koniswa Abraham Isaac baru Jacob ulong bak kinsa syong kilong merau kinsa syak nyon ben tang baum lo ngan sa pelat iki ngan sa penmino iki na kata ka jing syak ban be tekum juru ka jing kulat jo blai ka yeng hadu menta na ka benta jing wi we ba ki jing ban ben ki jing ki jing denjar bangi ngimat sapoi ka por ba blai so pelat kapoi ka por ba blai so penduk pendam no ya kata ka bor ke bala nyon halo jing namar blai ong lo kitab Isaya ma kalau nong basan pusan
Kasan pusat ka kanya wong no wong ba katiar baro ka bala tau persya ya pa kan num mentoy wat utulit baro uba yang persya ya pa ha ka jing bishar panten re katiar baro ka bor baro ka bawan ban yelek persya ingi kinum don kinlong kibang baler kam kinlong kibam don jing mentoy kinum la ban nei kinum la ban kruwet yang nga ba de pi Tang ning iba oi kinong Egypt mo kisyo ay kado. Tukum juru setan usyo ay kado ka jonga ba. Andai ka mensiem ka jonga fi umla berkata. Umla ban ngam persya sipo jini kado. Umla ban penyap no ya ta ka mensiem ka banging la yo na no. Na Jesus ya ta ka jingin ka batamai. Umla berkata. Makam tan ka bor ka bala penrem. Haju ka pola wan man penrem pusang man kin tho ban ben ban kerwit pas da ka ketien. Niru omno ong ba kinum la ban yang persya. Hendrai mengingila on penrem kelap ban you jauh setan dah kai dah kata jing sisa jong jing kular di jong play dia de hang ni i haju ko poro ngi saroi penuk sang ni ong ba hapadang jong kata jing sya nyon ben ngi i ya kani kowe ke jing long jong ni ki bri jong play kata ka dai ka mensiem jong jing kong namar ba hapo bengidan hapadang jing sya ban ben barbori kalong ka ba bah yang i kam ti bangin layu bangin syur bangin kongu bangin pendem kadang ni hato ngin kongu ilung ha benjit dan rahing ni pangi i anuksa nak tu dekot ka ba khat nyau ong no ong ba kita ki arngut ki nong bat kun kilayo ko hukum nau faru ong no ong ba baki hebru ki kha kun cherang dengan penyam dade kha kun thai pedim hendrai kini pa kiam no long ba hendrai kita ki nong bat kun kila shep ting yo boleh bat kim shim le kumba uta usim ke Egypt ulah hukum iki kim shim le hat yang ni kidan arti ki bor tang ba kini arngut ki itu mono ba kham khan bo dan arti ki hukum nei hani ki itu yano de ban kham ko ngu ki jit ban ko ngu inu jauh le kum juru ha ka jinglong jing ba jing kum ki kestan ngi hap ban ngi dan ba ha kata ka benta jo ka jing bangi hap ban jit yano ngin ko ngu in ko ngu yo bleng ne in ko ngu ya ka do in ko ngu ya ni ka protei in ko ngu ya kita ki bor jo ki jingdum ne ki bala te ki bala kum ya nga ba dipi la kalong nam ta kinu ki jingdi ki jinglen ki besni ki rekom mo jingi ni hap ban jit hang ni pi nam ka dawa na nga pa na pi ya ka ya ta mensiem jo ki jing shep ting ka mensiem jo ki jing ko but hang ni ringi i mo kila kongo ya blai kila ile persya ya ka hukum mo jong paro ne kai baja u paro kham le ya iki u kham penyap u kham penstom iki kita ada ka wei no ban sala ka di usim kam de kadai ka lalong no kum kata ka jingle bom sriyo ka bakrawa jing penjak burom ka bakrawa hendrai par kai baja kim sim na lele bat lom no da lomba blai ula lang kerku iki kila nang kham kerku kila nang kham roi na ka daw le kula ban kongo ban jit yu blai ta ka daw ni kising ki por mentaro blai ngi mi ka jing kerku ki jong blai ka jiem ki kristat ba ma bon apeng jing ngi la kala long ki khun ba sai la ngi kala long ki khun ki bam kongo ta ka daw ka jing kerku jong blai ka kti ka jong blai kala sedang ban jengai no lagi ta ka daw ngim yo mat ki jing la lut ngim yo mat ya kata ka jing pin shai bor ka jong blai namar ba ha ka kti dengan hoot lepat da poi pa ka benta ban le ni keran syadid ta ka jingkeli ka long man ta jungi ha to ni klon ne ban long slur ya ban kongu yau blai kat baja kat balong wa da pedeng jing syak nyot jing syak ban ben ha ki bor ba kumnu maru blai kwa nga da pi khmi i gai khmi linti ngi bengin kongu kat baja kat balong